Paralok, hapdeng ka jingbun kam ngam shym la ïoh por shuh ban upload video ha kine ki taïew kiba la leit, kiba dei ki video shaphang ka jinghikai tonic solfa. Mynta nga la kham ïoh por, ngan sdang ban upload biang. Ha ka video kaba shakhmat nga la pyni ïa ka jingphiah ïa ka shi pulse ha ki artylli ki marshiteng pulse, ba ki ong ha ka ktien nongwei two halves pulse. Ha kane ka lynnong hynñiew ba mynta pat ngan hikai biang ïa ka jingphiah na bynta ïa ka shi pulse ha ki artylli kiwei pat ki rukom phiah. Ba nyngkong ka shi pulse bad shiteng, lane ka shiteng pulse bad ka shi pulse, ba ki ong ha ka ktien nongwei ka half pulse continuation. Kaba ar, ka shi pulse ne ar pulse da ki shiteng, bad la ong ha ka ktien nongwei half pulse to half pulse continuation. Ïa mynta ngin ïa sdang noh. Hashwa ban poi sha kane ka bynta, to ngin phai khyndiat sha ka jingmut jong ki time names. Time names kane ka mut ba shuwa ban rwai da ki solfa note, donkam ban pynbeit tikna ïa ka jingtied da kaba shu ong lane pule ïa ki jaka tied lane accents ban ïoh ïa ka timing kaba biang haba rwai, ba khot ïa kita ki jingong time names. To ngin peit hangne, kumno ba ngi lah ban pule time name ïa kine ki artylli ki jingrwai, ba nyngkong bad kaba ar. Ïa ba ngi pule time name katkum ka timing ba la shna ïa kine ki artylli ki jingrwai. Ïa u accents ba don note, ïa u ta, accent ba mut ka beat lane ka jingtied. Ïa ki accents ki bym don note, kum une u weak accents bad une u middle accents, ki bym shym la don note ei ei. Ki dei ki accents ne ki beat ba ngi shu ring sur, ïa u a. Nangta ïa une u accents u bym don note ei ei, ïa une ngi ong u silent pulse, ba mut uba shu sngap jar. Ha ka time name pat de ngi ong sa. Te une pat de ba pyni da uwei u full stop, ïa une ngi ong u shiteng pulse, tang ba une u dei u half silent pulse uba ngi shu sngap jar tang shiteng pulse bad ha ka time name ngi ong se, SAI, se. Kumjuh ruh ïa une, une u dei uta u medium accents, u khlem don note ei ei hangne. Te une ruh ngi ong u silent pulse uba ngi shu sngap jar. Kaba mut ïa une uba don artylli colon, uba dei u weak accents, bad une u medium accents, ba shai kine kine, une bad une, ïa kine ngi shu sngap jar ar syntiew, kane shitiew, kane shitiew. Te ha ka time name pat de, ïa une u weak, ba dei u, une u weak ngi ong u sa, ba dei une u medium ngi ong u kajuh u sa. Tang ba kine ki dei ki silent pulse. To ngin pule sha kane kaba nyngkong. Kane kaba nyngkong ka dei ka sur kaba long saw pulse ha ka shi measure, saw pulse ha ka shi measure. Wei, ar, lai, saw. Te kane ruh Kane ruh kaba dei ha ka saw por sa ka semester. Wei, ar, lai, saw. Wei, ar, lai, saw. Wei, ar, lai, saw. To sngewbha ban pule. Tang ne ïa kine kiba thoh ta, a, a, tei, nangta sa, sei, ngi ong ki tang names. Kaba nyngkong. Wei, ar, lai, saw. Ta, a, a, ta, te, ta, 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 te, ta, ta, a, a, a. Kane kaba ar pat de. Hangne ki don kine ki silent pulse. Wei uba long shi tit, wei pat de uba long shi teng tit, mut half silent pulse. To ngin pule kine. Wei, ar, lai, saw. Ta, te, sa. Ta, se, ta, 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 sa. Te, ta, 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 sa, sa. Sa shisien. Wei, ar, lai, saw. Ta, a, a, ta, te, ta, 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 te, ta, ta, a, a, a. Kane, wei, ar, lai, saw. Ta, te, sa. Ta, se, ta, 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 sa. Te, ta, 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 sa, sa. Mynta ngin pynud noh da kine ki notes jingrwai katkum ka timing ba biang, ïa kaba ngi la pule ïa kine ki tang nem, kine ki tang nem baroh ar tylli. Do. Wei, ar, lai, saw. Do. Do, mi, so, mi, re, re, mi, do. Kane kaba ar pat. Do. Dun, do, mi, so, mi, re. Dun, do, re, do. Sa shisien baroh ar tylli. Do. Wei, ar, lai, saw. Do. Do, mi, so, mi, re, re, mi, do. Ba ar pat. Do. Wei, ar, lai, saw. Dun, do, mi, so, mi, re. Dun, do, re, do. To mynta ngin ïa peit biang ïa kane ka pulse division. Kaba nyngkong ka half pulse continuation. Kane ba klammer eh. NUATION, continuations. Kaba mut ka shi pulse bad ka shiteng pulse, lane ka shiteng pulse bad ka shi pulse. Te ka nuksa. Kane ka dei ka nuksa jong kane ka shi pulse bad ka shiteng pulse. Kane pat ka dei ka nuksa jong ka shiteng pulse, shiteng pulse bad ka shi pulse. Te phi i hangne, kine baroh tylli bad kane, bad kane, ki dei kiba hap ha ka three pulse shi measure. Namar une u strong accents, weak accents, weak accents, strong accent, weak accents, weak accents. Kane ruh kumjuh. Mut ba ha ka three pulse lane ka lai pulse ha ka shi measure ka long strong, weak, weak, strong, weak, weak. To, te kane ka shi pulse phi i na une u do, u strong accents, haduh hangne u weak accents, continuation pulse, jingjngai ka long, une ka long phi i, ka long tang shi pulse, shi pulse. Te nangne na u weak accents, continuation pulse, ha une u half pulse, u marshiteng, Ka jngai ka long tang shi teng pulse. Ïa kane ki ong shi pulse bad ka shi teng. Kaba mut shi pulse shi teng. Kane pat de shi teng bad ka shi pulse. Te phi i nangne na une u half pulse haduh hangne u weak accent continuation pulse, ka jingjngai ka long, une ka long i, ka long tang shi teng pulse. Katba nangne une u weak accent continuation pulse haduh hangne u weak accent ba don une u lut do, ka jingjngai ka long shi pulse. Ïa kane lada ngi kheiñ shi teng pulse plus shi pulse. Kaba mut shi teng bad ka shi pulse. Te pule tang ïa kane te. One, two, three. Ta, a, te, ta, te, ta, a, a. Ïa pat de. Do, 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 do. Nangta kane pat de. Pule tang ïa. One, two, three. Ta, te, a, ta, te, ta, ta, sa. Wei, ar, lai. Don, do, don, don, do, do. Mut hangne ngam jar. Ïa kane ngi ong half pulse continuation pulse, ba long shi pulse plus bad ka shi teng, lane ka shi teng plus bad ka shi pulse. Te mynta ngan pyni sa ïa kaba ar. Kaba ar pat, kaba ar, half pulse to half pulse continuations. Kaba mut shi pulse lane ar pulse da ki shi teng. Te kane ka dei ka nuksa jong kane kaba ong shi pulse lane ar pulse da kita ki shi teng pulse. Te i kane ka nuksa, kane te ka dei kaba ar pulse ha ka shi measure. Namar strong accents, weak accents. Strong accents, weak accents. La pynlong ïa kane ka pulse da ki shi teng pulse, la plus da ki shi teng pulse. Te na une u shi teng u do, hangne u weak continuation pulse lane ba ring sur ka long tang shi pulse une kane, tang shi. Ïa kaba mut tang shi teng pulse mo, ba dei shi pulse mo, shi teng pulse une, une ko ar shi teng pulse. Nangne u shi teng, u mar shi teng. Nangne hangne ka jngai tang shi teng pulse. Te nangne hangne ka jngai shi teng pulse. Une shi teng pulse bad shi teng pulse. Te katba na une u mar shi teng pulse ha une u weak accent une ka beat, bad haduh hangne mar shi teng ka long shi pulse. Une u khnam nangne haduh shane ka long shi pulse. Te phi kheiñ mar shi teng bad kane ka mar shi teng phi ong shi pulse. Te nang biang nangne hangne te shi teng, nangne hangne shi teng. Te nangne hangne phi kheiñ lang ïa ka ar shi teng, kane bad kane phi ong shi pulse. To kynmaw ba une bym don lut ei ei, ba dei ka beat une u dei u silent pulse, shi beat long sa. Te tang ïa ka long ta te a te ta sa. Te hashwa ba ngan pynkut, to ngin ïa pyrshang khyndiat ïa kane ka, ngi ong ka practical class ïa kine ki lai tylli ki jingrwai. Kane kaba nyngkong ka dei shi pulse plus shi teng pulse. Bad kaba ar, shi teng pulse plus shi pulse. Kane kaba lai, shi teng pulse plus shi teng pulse ka long shi pulse. Kane kam shai, shi teng pulse plus shi teng pulse ka long shi pulse. Te kane kaba nyngkong ka dei ka jingrwai kaba lai pulse ha ka shi measure. Kane kaba ar ka dei ka saw pulse ha ka shi measure. Kaba lai ruh saw pulse ha ka shi measure. Te shuwa ban kine ut ïa kine ki note, ngin ïa pyrshang shuwa ban pule ïa kine ki taingnam, kine taingnam. Kaba nyngkong. Wei, ar, lai. ta, ta, a te ta, ta, sa te ta, ta, a te ta, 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 a, a. Kaba ar, wei, ar, lai, saw. Ta, ta te a, ta, ta. Ta te a, ta, ta, ta te a, ta te, ta te ta, a, a, a. Kata kaba lai, wei, ar, lai, saw. Ta, a, ta te, ta te, ta te, a te, ta, sa. Ta te, a te, ta te, ta, a, a, a. Kane bad kane, baroh ar tylli, kawei bad ba ar, ba lai, ki primary forms, bad kane kaba ar kane ka secondary form. Te ngin ïa kynud mynta da kine ki notes katkum ka timing ba ngi la pule ïa kine ki taiñnim baroh lai tylli kine ki sur. Do, mi, son, do, mi, do, so, mi, do. Wei, ar, lai. So, mi, mi, so, mi. Do, fa, mi, mi, la, mi, ti, do. Kaba ar. Do, wei, ar, lai, saw. Son, don, don, do. Son, don, don, do. So, mi, mi, ti, do, re, ti, do. Kaba lai, wei, ar, lai, saw. Do, wei, ar, lai, saw. Do, so, so, mi, son, don, don, do, so. Mi, mi, do, ti, re, do. Oh, la bakla ni phet ma. To sa shisien. Do, wei, ar, lai, saw. So, mi, mi, so, mi. Do, fa, mi, mi, la, mi, ti, do. Kaba ar. Do, wei, ar, lai, saw. Son, don, don, do. Son, don, don, do. So, mi, mi, ti, do, re, ti, do. Kaba lai, la bakla tang ha jaka ban ai. Thank you, I know the word. Do, wei, ar, lai, saw. Do, so, so, mi, son, don, don, do, so. Mi, mi, don, ti, re, do. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka klas. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.